khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U MLA MDC ka Mawhati Constituency u Bah Charles Marngar u la pynpaw ïa ka jingsngewlem na ka bynta ki bahaïing hasem jong u Bah S D Khongwir bam kwai ha dwar U Blei. Haba ai jingkren na ka liang u Bah Charles u la pynpaw ruh ïa ka jingsngew kyndit ban ïohsngew ba u Bah Stanley um don shuh ha kane ka sla pyrthei, ba dei uwei na ki nongïalam bakhraw ka jylla Meghalaya. U Bah Charles u la ong ba wat lada kum u nongmihkhmat ba thymmai um pat ïoh ban ïatreilang bad u Bah Khongwir, hynrei na ki khana bad na ki kam babha ba u Bah Khongwir u la leh ïa ki paidbah ki tip ba u la ai ka jingshakri ba biang tam bad u dei u briew ba ïoh jingïeit bad jingshaniah na ki paidbah baroh. U Symbud Myntri Rangbah barim ka jylla bad MLA ba mynshuwa ka Mawlai Constituency, u Bah Stanlington D Khongwir, u la khlad noh ha ka step jong ka 21 tarik u Naiwieng ha NEIGRIHMS Mawdiangdiang. U Bah Stanley u la long kum u MLA ka Mawlai haduh 25 snem kynthih, bad u la shakri ruh kum u Rangbah Shnong ka Mawlai Nonglum haduh 55 snem. Ka long ka jingsngew kyndit kaba khraw ban tip ïa ka jingkhlad noh ka jong i Ma S D Khongwir, uba long uwei na ki nongïalam kiba khraw, nga lah ban ong, jong ka jylla Meghalaya ka jong ngi. Hooid, na ka liang ka jong ngi ki nongmihkhmat kiba mynta, ngim pat ïoh ban ïatreilang bad i. Hynrei na ki khana pateng la pateng ngi tip bad ngi ïohsngew katno ka jingshakri kaba i la ai, bad u long shisha u briew bakhraw. Na ka jingshakri ka jong i kum u MLA haduh 25 tylli ki snem, kane ruh ka paw shai ba u dei u briew ba ïoh ïa ka jingïeit, ba ïoh ïa ka jingshaniah na ki paidbah jong ka Mawlai Constituency bad ka jylla hi baroh kawei. I Bah S D Khongwir i la jop ïa ka election MLA naduh 1972 haduh ka snem 1993, i la jop ïa ka election. 25 tylli ki snem la shakri kum MLA bad kum uwei na ki MLA kiba nyngkong jong ka jylla ka jong ngi. Te ka jingkhlad noh ka jong i Bah S D Khongwir, nga lah ban ong ka long kumba khlem u dieng bah. Ka long shisha ka jingduh bakhraw haba ngi duh noh ïa ki nongïalam kiba la nang leit noh ha shuwa jong ngi. Namar ba ngi don sa tang khyndiat ngut ki senior politician, ki nongïalam kiba la senior jong ka jylla ka jong ngi. Te na ka liang ka jong nga, na ka bynta ka constituency, Mawhati constituency, kum uwei na ki MLA ba mynta, nga shu dei ban ai ka burom ïa une u rangbah uba la noh synñiang ym tang ïa ka Mawlai constituency, hynrei uba la noh synñiang ïa ka jylla hi baroh kawei, uba la bat ïa ka kam kum u myntri jong ka sorkar bad uba la bat ruh kum u symbud myntri rangbah jong ka sorkar jylla ka jong ngi. Te ka jingnang duh noh jong ngi ïa kine ki nongïalam ka long shisha ka jingduh kaba khraw ïa ka jylla hi baroh kawei. Ngam artatien ban ong ba ka long ka jingduh kaba khraw ïa ka ïing ka sem, ïa ka bahaïing hasem, katno tam lei lei ka jingduh kaba khraw ïa ka Mawlai constituency, ha kaba i la shakri 25 tylli ki snem kum u MLA bad i la shakri kum u rangbah shnong da ki phew phew snem, bad ruh ba u la shakri kum u nongïalam jong ka synjuk ki rangbah shnong jong ka Mawlai. Ka long shisha ka jingduh kaba khraw. Te ha kane ka por, na ka liang ka jong nga, nga phah ka jingsngewlem sha ka ïing ka sem ba U Blei Trai Kynrad un pyntngen, un pynshait bor ïa ki bahaïing hasem baroh khlem da jer kyrteng. Ka jingtngen kan long na ka bynta ki paidbah nongshong shnong jong ka Mawlai constituency. Bad nga phah ruh ïa kane ka khubor sngewlem sha baroh kiba ïadon mynta, ki bahaïing hasem kiba don ka jingïadei kaba jait bad une u rangbah. Te sa shisien nga phah ka jingsngewlem bad ryngkat ki jingduwai ba U Blei un don ryngkat bad nga kyrmen ba u briew uba la shakri ha ka rta kaba jrong 90 tylli ki snem, kaba U Blei u la ai ha i. Bad nga ngeit ruh ym tang ba i la shakri ïa ki para briew, hynrei i don ruh ka jingïadei kaba jan bad U Blei. Bad na ka liang ka jong nga, nga ai ka jingkyrkhu kyrdoh sa shisien pat ïa ka ïing ka sem bad nga kyrmen ba une u rangbah un ïoh ïa ka jingjahthait bymjukut ha kaba U Blei u la pynkhreh na ka bynta jong une u rangbah ha kaba U Blei u la wan ban shaw noh bad shim noh ïa u sha lade hi. Te tang da kine ki ktien kiba khyndiat, sa shisien pat nga phah ka jingsngewlem na ka liang ka constituency jong nga baroh kawei sha ka longïing longsem hi baroh kawei. Khublei shibun.